Kum kawai na kisin jam bantek lakam ya kejunya lumbun ngut kibriu sijaka ke belakang persya da ke sorkar ke dor barsenong Lumsohpieng hakas ngipalai jong katayo ke lapan kenriak no shipor ya ke jaka ya dia thit ya ke marrep jong kinong rem na ke yo Bhoirymbong sakasnong Lumdiatkhla banla banyada ya ke than na ke jingrung bat jing sapriang jong ke jingpang COVID-19. Kador barsenong Lumsohpieng kala shim mi kene kasen jam rangkat ke jing lang bat UMDC kathan ubala ai ke jing kersan bat met bat mensim ha ka ban pen urlong ya ke jing persang jong kasenong bante lakam ya ka klam COVID-19 ke jing Pynkynriah shipor ya ka yo marrep na yo Bhoirymbong kadai ka balale halor ka nongrim bakani ka yo kadai ka bakhapnya bat ke jing ya dia thiet kadai ka bathnembha khamtam bakadai ka yo ko bahedu hapo kathan Eastern Riphoi Habiakran bot uba ar karbuki MDC ko umroi constituency ulaong ba kajing Pynkynriah ya kayo marrap kadai kasin jam kabala shim ban pesung thu ikipai ba khamtam mi kinong thiet nong pen hakabia dei ba kajing kordor jong kajing kot jing kya khamtam hakum kani ka khlip mat hakaba ka klam COVID-19 kalasar habarok kawai ka perthai bat hari India ru kumju Uang baki pat ba kede ban sung thu bat ban buram mi kicing betha balapen mi jaka sorkar khamtam ka kendon ban penjengai ala di neki weipat ka baki ong ka social distancing namar kani kadai ka wei ka lenti ka bala ban pendekut diu telai jong kicing sapriang ka klam nakaliang kinuya lam shnong ka Lumdiatkhla bakan thup yu ba ST rimpai rang ba shnong bat uba reading rimpai secretary shnong kilapan paw ye kijing snongu yu MDC ubala shim khya ban penbit penbiang ye kijing don kam ha ka be dei ba kijing penkre ye kijaka Lumdiatkhla ban penlong kum ka yu ye de thien ya ki marrep telong ba jong kani kijing penbek kijongi nganya scam ba kijing tre lang jong kini ki supplier keba kilaya kut timut ru da keba pengkong ru ya kejing pendek yang kesenong bakinong wandi timah dijong kiru in ya maintain ya ke social distancing nama kadi kejing pang inom la ya kebaniada lomdang di pengkong ru ya kini kian di baksokar kalabu beg baniada ya kini ke kenyang jipang ngange kejing tre lang jongi ngelak banuan ra ya ke kuat ke kia kebaha kemiat baniada ya kini kejing pang te kumbalong himata ngimpat la komplit ban sna pendep ika nakaliang kesnong te andrei ni kermen ba lengba ki jingerap jong ki nong mi kmat ngila pendep ya kene ka yo khnang ba ki nong khai sha kene ka thain ba ka dong ka jongi kin yo ban khai nomar kumbalong hi kata ka yo sentar po gate ka bangi sayong kala khaknya hadu kata kata nomar hantai baro ki jai tiar Ibang indi ngisai pendekam tangha kejuk jaka bat ka lolong khapnya adu kata-kata nakaliang ke borsnong ngila perkhat bangin kham penjengai nadu ke per mensua pen ya jengai ya ka yo de kata kadang ngila sna ya kini kistol ki bal adon ke ba khat lai khat sautli te ngi kermen bangin sala pendek ki snam ki ban sawan te kejuk ke per nga kerpat ki ginong khai ba kin de bandon ka mensim ke jing tre lang kum hakane ke per ki omnom sim khia ka kum kata kamar khayin re in sim bagade ka relief time ndai kata ka business time le se baro sikata nadu bana kaliang ka sorkar kala impose ya ka lockdown ki pait ba ki la sim jing ya ka ban penpoi se ki yau ki hat ye ki marrep ki jongki te lengba ka jingla ka jongi ya ka bangin pli ne ka yau ha ka ne ka sngi ngasngeu ban ong kan long ka jingker khu ka ba krau ye ki pait ba nong rep ki jongi bat ka we ya ka bangadon ya ka ban kerpat ha ka ne ka por ka long sngeu ba bangin ya ketiga mon ka ketiga diang bangin ya trailang nang ba ngin la ya ka bangin poi sya ka ta ka thong ka ba mangi ngithmu